Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Umenitli ka kam jingok kai pertoi uba poling do hakasineng kong ula banjo yaki jingdon kam baki kenhon ba phe kentuk idor barsnam bakin wanda yalaki jong standard operating procedure SOP bante kendon ki Bri kibawan kai shaki jaka jong kai ba phe hapoh ka jella kani ka jingkren kalami adin ka jingja badang shen hakawe ka Ïingmane hamal no East Khasi district hakabawe nong wan shangkai ula perta J Shri Ram hapoh kani ka Ïingmane nalor ka jing berngem jangkawe ka seng Hindu kutumba suraksha parishad ki SP persya ka jing kajingleh hapoh ka krem mau jumbuny hamau senram habaya krem baki nong thok khubor uba pol ulong kalong ka bas ngosi ba mi kum kini ki Bri ki ba persyang ban penthot ka shong suk shong san haka jella jangi kum menteri ba khami ya ki kam jong kai nga pendem jur ya kum kini ki jing persyang leng baki jing ja bajia Ïingmane maul nong baroh ki tu ki kenhun halor ka krem mau jumbuny ki ba pen kala kam niam ndai kini ki jingja kiri sibenta jong ki riu shitniam Hindu ki bangi persya jur bha ula benrap uba pol ula banjur ya ka jingdan kam baki balang kindan ki katukan ni ki jing perking haki Ïingmane kum ya ki no ki Bri U badai ban island banrung sepok ka Ïingmane kat kum ka jing ong jong u haki wai kiri ki don daki kendon ban sya ki Bri U bakin wan banrung sepok ki Ïingmane ka jingja Ïingmane maul nong kadai ban long ka jing pen pej mat yiki balang namar kani ka hap baroh hapoh ka jing khmi jong ki balang bat kam don jing dai ai bat ka sarkar ulong habakular ngikum ka sarkar ni yang scam banginam island iki riu shitniam bakin shim kabu ya ka jinglong jingman da ka jing thmu ban pen tho bria ya ka jalla lengba kini ki kam klem ka jingkit khli ulong baka director general of police DGP kala pentep baka tanat pulit kala dep ithu yo new Bri U badan kiti bat ka an kan sa shim yala ka jong kalenti